kane ka chnong mau kan rong ka badang hapok ka Ribhoi district Meghalaya kade ru ka chnong ka itnat tam lagi ni jaka nomor kade ka chnong ka longlum pat kade ru ka chnong ka kham kriet nagi jaka bhoi hagan ka jaka kalong ka itnat kidon ru giding kibadon kisra bat kisintiu kibasau hasilon ter kan ka jaka wala hapdeng ka jingdum nimla lut ban ui ki jaka hanrei habangi pek bat phai kan ka jaka ni ka kalong ka jaka ba itnat ha kisintiu hagiding kimi hala kijong girong hala kijong girkom